Uba libare ubari way nagrang ba umbala tur bahasa khmat naga banta bani khon yak election MLA arhajar arplai daga jingtmu ban mi khmat yak jirang constituency haka hendur trik urumphang arhajar arplai habakaran hakilat patai khobor ulang ba udap daga jingsosi hadin bulodep ban lum ban langi pajba jong jirang constituency makin ai ke jingkersian yu langba jong parti BJP henry onda habal dei kapor ban penbanai ketiket ki nong ilam ki bahalor ki lai penban syak we pat gabreu ke bau ne rong ba ulong ba wat ki nong kersian jong BJP kim itu yakah bat kim mon yakah bat kersian bat kepala pelong ru ki nong ilam jong seng BJP hajirang ban mino nag parti BJP namar ka jing bom smo yahap jong ki ha ka bai dei bat jing ai tiket yikon election MLA arhajar arpulai jong ke parti BJP na jirang constituency Shushu ne orang ba ulong ru ba unum set kalai ki pajba nong kersian jong u na jirang bat dak ji kran so tho jumut bat ki nong kersian jong u un yikun na jirang constituency kum kertong shimet ban ai ka jing sekre sik pajba jong ka jirang constituency haka jing shisha ka long ka ba sngo si ka banongkong ba hadin ka jing yatre ka bala kuntuk kumno mentala don artsnam ka BJP leadership ka badon hapo shalong ka decide ban alot ya ka tiket sa kiway pada ki candidate te ngan ong baka bakla ka parti survey lani karukom trekam jongiru ngam sum yaha namar ba barok sikato ke ka ba la pta yang ina po ka Shillong headquarter pentre hapo jirang constituency nila pen complete lot full 100%. Halor kata Kamandal with close coordination with the Mandal with all the subsequent Yuva Morcha ki women's wing ki farmers wing nila yatrishtom kumbangala de pencai mentan la arsnam ngila yatre hapo jirang constituency despite performing very well kalong ke ka ba lungo wat yang aru ba ka parti kali ai ka tiket syakawai pat ka breu ti kajing ai ka jongki halor ki ki nong rim kata pinhab banwat naki pinhabu jingkali haki namar ba yang ahi shimet ba hin kali ba balai ka ngasngo kumno ngasosi hoj ka kata kajing shisha ngasosi wat kinong kit kam jongiru kumbangala yo sngo minin ba kila adap khliap ya kalama jong ka parti hapo jirang despite the fact that I have approached my people but ngaladap ong yakiru tongin yai ap kato kanisngi bangin yo ya ka clarification na ka BJP leadership de kimla pediang ya ka ka baladap jia halor ba ka wei kalong ba ka election is just around the corner with less than 20 days to go de tangitai na kalyang jonga tang ba ya ka ba kilarai ban khaliap ya ka lama jong ka BJP na po jirang constituency kadai karai jongki but ngamla ban khang ya kata ka news ba ka party ticket kala sha a lot shakawai pat ka candidate ngapai shiki nong kersan ki jonga ki ba khama khamat ni yalum ka wei ka meeting bat ki nong kit kam te nakalyang ka jongki bat kishnong hi babon ki ai mensim yang apan ban bangan yak shakmat bat kin ai ru ka jing kersan yang bangan yang kumutau kertong shimet so I will proceed. It's been 2 years we've been working the ground. There is no question about it that I will not and I don't intend to back down from the 2023 elections because purely based on the fact that I do have the support of the people and I will proceed and go ahead bangan contest ya election to 2023 MLA elections. So there's no question about me backing off and allowing myself to surrender. Ngi kum kita ki samlarang ba ki bala mi khmat bat bakwa shisha ban ai kata ka sanchar khadar ka bathamai bat ka bakhoj ya kata ka hok chong ki pat ba ngin ai hi ya ki te long kat balong ngin ya chakmat da ka jingit scam ha ki nong bot bat ki nong kersan ki jonga ba ngin ya khon ba ya ka election ka banwan
Independent, as a independent candidate. I have no question about it. As of now, ya ka igata ka parti bangan lej rung lani ngan lej ai ya ka support ka jonga ya ki ta ki parti ki bai ru. Discussions maybe open to it or not open to it ngam patip benrai tambah ka ngangait scam ba ya ki ke ba ka jingkar shan ngala yo na po jirang ya ki ngan num let down dalele ru